Thap kti ki paidbah ka Pamra ban pdiang ïa san tylli ki wine store. Kawei na ka kyrwoh khubor kaba la mih ha kine ki khyndiat sngi la ong ruh ki wine store kiba mih la kumba mih ki tit. Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Te lada don na pdeng jong phi kiba dang thymmai ha kane ka channel, wat klet ban share, like bad subscribe khnang ba phin ïoh ïa ki khubor kaba man la ka sngi ha kane ka channel. Ha ri India kine ki jylla harum la khot ïa ki kum ki dry state, kaba mut la khang ban die bad ban dih kiad. Ba nyngkong Bihar, ba ar Mizoram, ba lai Gujarat, ba saw Nagaland. Kum ka nuksa haduh ba khang ban die kiad ha ka jylla Gujarat naduh ka 1 tarik May 1960, ka jingkiew stet kane ka jylla ka la pynlong ïa kane ka jylla ban wan ha ka kyrdan kaba saw kum kawei na ki jylla kaba riewspah bad ba kiew stet bha ha ka roi ka par. Ka long kaei kaei kaba sngewlyngngoh ba ha ka kyrteng ka revenue ne ka ïoh ka kot hapoh Meghalaya, ka jingbun jong ki wine store la hapoh shnong ne poh thaw ne ha ki highway ki mih kumba mih ki tit. Kam pher ma dap shato, lada jot ki ïing ki sem, jot ka imlang ka sahlang, jot ki khun samla ka attitude, ka long mat ïa dap shato. Namar ki wine store ki noh synjang ha ka ïoh ka kot jong ka jylla. Ka long kaei kaei kaba lyngngoh hi ngaiñ kumno ha ka shnong Pamra da kawei ka sur ryngkat ka phuhmut phuhmat, shynrang bad kynthei, san tylli syndon la pdiang shisien pdiang da ka shnong baroh kawei ha ine i shnong i barit. Hooid, ha shnong la jong ngi rai katba mon, u nongwei u nongar um dei ban batai stad lane um dei ban tuklar. Imat ha jylla Meghalaya lada declare dry state, ka ïoh ka kot ka la hiar arsut katba shi kitei pat ki jylla kumba la kdew haneng naduh ba ki declare dry state, ym tang ba ki kiew ha ka ïoh ka kot, hynrei mynmiet mynjong ka ïaid ka ïeng ym don jingsheptieng shuh, ka suk ka saiñ ha ka imlang ka sahlang ka sdang ban wandur. Haba kumne dang lah mo ban khot ïa ka ri Khasi jong ngi kum ka ri tip briew tip Blei, tip kur tip kha. Lada ka jylla kan pynshlur ban pynbun shuh shuh ïa ki wine store, ka long thik ba ka pateng kaba mynta ka tih jingtep na ka bynta ban tep ïa ka pateng kaban sa wan. Ka mih ruh ka sur na ki paidbah ban pynrem ïa katei ka jingleh ka jong ki da kaba ong ruh kumne ha ki comment. Biang Pamra kato te ïoh ïa dih baroh u nongshong shnong, tang ba da don ba pynkulmar wat ba bei pat hadien. Ha kawei ka sngi kan sa long ka thma bah ha ka imlang sahlang, ki nongïalam shnong, ki kmie ki kpa kin sa mad jingeh, ka myntoi ka pisa ban ïa kaba duh noh ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ki shnong ki thaw. Te paralok, phi sngew kumno ha kaba ïadei bad katei ka khubor kaba kren ïa kitei ki san tylli ki wine store? Hato kitei ki nongshong shnong kin kmen seh ban jot ki khun samla? Khublei shibun.